Kasngi ka basis pasau. Ha ka kerteng pa bokun mensim bokut. Amen. Kutra Jisu tu pensle engi do mensim bokut jong me. Kasitish ki Roman. Kalunong ka ba kendai. Ngakren ya kajing shisha ha ukres. Ngamlam ler. Kajing itip lem jonga kasaki nga ha mensim bokut. Banga kuslai sibun banga thanglen tertaj ha ka do nut jonga. Ngan jenda lakwa wat ban klat no na ukris lada kata kala banyarap ya ki Israel ki parajat jonga. Ka jongki ken kade ka jinglong kun blay, ka burom ki jutang, ka jing aya ka an, ka jing mani blay bat ki jingkular. Ki patriak kilong ki jongki, na ka jat ka jongki kat kum ka do ulong ukris ubalong halor ki eke baro, ublay ubalakar ku junom amen. Henry kata kamlong kumba kaktin ublay kala subijay ay. Naba ambaro kibalah hiar pateng na Israel kilong Israel shisha. Bat ambaro kilong kikun kisiu Abraham namar ba kilah hiar pateng na u. Henry kumba ka ong kajingtho. Lengba u Isak an saay kerteng ikibah hiar pateng na pi. Kani kamut ba omlay kikun jong kado kibalong kikun ublay. Day ya kikun kajingkular ba nyaw kum kinong hiar pateng. Bat kajingkular kalalong kani. Kumha kani kapor ngan sawan. Bat kasara kan sayok kun senrang. Om tang kata, namar haba ke Rebecca kalapun senrap arngut ki kun na uway ubriu, ukpa teman jungi uisang. Wat lada empat kaya ki bat kimpat le ai ke babahane ke basniu. Kanang ban pensyai kedar ba ke jing iet jong ublay, ke jing jiet ublay kam syong haki kam balik ki briu. Henry ha ke jing ibet ublay ubajiet. Layathu yaka. Uhenmen un syakri ya upara. Kalong kumbala tho ya u Jacob ngala iet Henry ya u Isau ngala isi. Tingin ya ong ayu. Don jingle bamhok ai nakaliang ublay. Duhai. Naba Moses ulaong. Nga isin ay yaw ba nga isin ay ba nga ngolem yaw ta ba nga ngolem. Kata kam syong hakamon ni kajing le ubriyo. Henry hakajing isin ay ublay. Naba kajing tho ka ong ha uparo. Ngalapan yang kenang ya me. Ban pen iya ka bor jonga ha me. Bat ba andup ya lap ha ka pertai barok kawai ya ke kerteng jonga. Kumta ya uba ngamon. Ya uba umon u isin ay. Bat ya uta uba umon upen do nut. Tifin kelipat yang balai ken udang wat suat daw, manoban ya penla kamon jeng u. Kolok, PUA, bapina keliang ketien baru belai, hatu kadur tau kan kelia unong tau jungka, balai pi tau yang akum ni. Hatu unong tau kiu umla ban le kat ba umon ya kado bertha, ban tau nak juk kalenglun uwei ukiu nak bentak jingdan kam bakerpang, bat uwei pat nak bentak ba jing pendan kam mata madai. Kumju ublay ru ula ban pen i ialah ka jing bitar ban pen itu ialah ka bor kumta usha jam ya kitu kiba udai ban bitar kiba udai ban sya penjot. Ula kwa ru ban pen pau ya ka spa jung ka buram la jong ya ka bala the sei halor jungi kiba u isin ai. Ya kitu nangi kiba ula pen kre ban pedang ya ka buram jung u. Nabang ngilong mangi ya kiba ula khot om tang na pedang kiju Henry na pedang ki gentle ru. Ya kini ula ong ha ke kitab Hosea. Ya kibril ki bamdai kipat jonga ngan khot kipat jonga. Ya kajat benrio bangam syamjit ngan khot kaba iet jonga. Bat ha katahi kajaka ha kabala ong haki. Pimlong upat jonga an khot iki ki khun ublay baim. Baru Isaya opertas pangki Israel. Walada kipat Israel kibun kat ki sembo syiap harut duriau penbantang kendiat kinlaj im. Naba utra in pendap kloy-kloy laka ketien ha kepercay. Kumba ulai itu lupa wisaya. Lada utra kipat umsim pensak sembai ngenjen dalangat kum ka Sodom bat ngenjela kela kum ka Gomora. Tiasa ayu ngin ya ong. Bagi gentle ki bamsim labut ya kahok kilayo ya ka. Kata kamut kahok kabami na kajingai. Ki Israel pat ki babuat ya ka anjung kahok kimsim kot setia syaka. Balai namar kila kwa ban yo ya ka de ki kam jengkaan om da ka jinget kila jentut ha mau jentut bakren ka jengtho hakmi ngabu hasiyon ya mau jentut mau siang ban pen kelon yaki Henry jar u bangai ha u
om sya le ran các tiên trong utrai nghi ngô ya oblei hakini lai tili kilnong bakhandai shpo bakhat wei jong ka sithi sikiroman ngin yo I ya kajing batai jong Paulus khamtam ya ka sandur ka ba oblei udan nak benta kipat ba Israel namar balei lingba kajing wan jong utrai jing yu Jesus Christ kajing pen menta la plelang om tang ki ju henrei ya ki gentle ru but ya ki ju om namar bakide ki ju henrei menta kajing pen ya ki ru kadai halor kanong rem jong ka hok kani ka hok kabawan lingba ka jinget ka hok ha ka jutang bathamai kawan lingba ka jinget ubriu ba hok ubriu uman hok dei tang lingba ka jinget kata ka jinget ha utra jing Jesus Christ ka jinget ha ka jing pendap jing ublei eki baro ki jing kular jing u da ka ba upha ya Jesus sya ka ni ka perthai hang ni ka lunong bakhanda ngin I ka jing sokhia jong u Paulus ya na ka benta kipat la jong kipat ba Israel ba ka ba mau ang ala dukhat ba kning kong hadu ba henriu ang ba maki kidai dei na ka benta jong ki dei nam yaki ba ublei ulajit kerpang yaki kalong ka jinglong kun blei ka buram jong ki jutang ka jing ai ka an ka jing manai blei na tade ka jing kular kini baro khat ka dei ning kong yaki pat ba Israel ublei ulajit na ka perthai baro ka wei la reng pe ha ka kitab Deuteronomy ru ulajit ya ka kipat ba Israel ban long ka jing syai nak bentai ki brio baro bat ka daw jung ka jing tiet jung blei dai puli kitab Deuteronomy le nang ba nyau dukat ban rio tetet wang ba om dei na maru hidai ki ba khlan om dei na maru hidai ki ba he pat om dei na maru hidai ki da jai ban rio ki ba kraw tam hidai ki ba ret tam tang ba u blei ula jiet namar ba u ie ya phi kani ka pen I ba wat ka jing jiet ka baning kong jung blei ki pat ba Israel ru kamdei ka merits jongki lane ka jing dawa jongki kamdei ka jing long jongki ne ka jing dawa jongki henrei ka dei betang ka jing ie ublei ba ulajit ya kipat ba Israel kum kata ka jaj benri ka ba u iet katpang na ka ba kat kum ka do ukun jong u unsawan sakani ka perthai ban pen em yangi iwei pe iwei ban pen em ya ka perthai barok ka wei bar Paulus uang na ka ta ka daw ngakwa ba kipat jungaru kin yo ya ka jing pen em kinyo ya kani ka hok ka bawan ling ba ka jinget bu ang lada kalong le ngan jin dalah kwa wa ya jong bangan laj bangan syak kentaj la jong ru lada kata kala penyerap ya kipat ba Israel bakin wan phai shau trai bakin wan phai shau blei kani ka jing ang nu jong Paulus namar Paulus tu sungu thu ba om dei e ka jing long ju om dei e ka jing long Israel ha ka do la ne kata ka jing hiar pateng nau Abraham ha ka do ka penlong iki kipat balajit jong ublei henrei menta ka jingman hok baru khaj kawan tang lingba ka jinget bat ju bat gentle uang menta dekat bakhat nyau tetel uang yangi baru khaj ki bayu pedang menta yangi baru khaj kamut kumno yangi ki Kristan ki balong kipat balajit bathamai jong ublei kipat ba ublei ula penthamai ula jit kerpang yangi baru khaj bat ju bat gentle bat ban pun sungu thu ya kan ni ban pun syam ban ai ngi ka jing champang ya kan ni wian ujur uang pe Yau Ishak, baik yau kun jung Abraham. Abraham uladon kun, shua yau Ishak uladon yau Ismail. Hendai habangi pulia kitab Genesis long bakhat nyau, hadin bala ot share. Hakal nong bakhat nyau, bakal nong bakhat prang yau slo bamenta Paulus uang ba upendon kami kalau nong bakhat pra, hakba ublei uang ba hakum kani ka ayom ngan sawan biang berkasara ka tengah jengpi kan sayo kun senrang. But hadin ba hakal nong bakhat nyau bau Ishak uladon, Abraham ulah angko kenrat tukar ku ya Ismail uladon bakla, di Ismail uladon Ishak keempat kha, Abraham ulah angko kenrat tukar ku ya Ismail, Abraham ang ublei ang ngan kerku ya uru nak bentar jong fi ku Abraham, Henry kata ke ban pendek ke kerteng jong fi nak kata ke jingkular ke ba banganga kular bon sawi pinsayo ukun dei nak Hagar, ke bamut dei Ismail unsadai Ishak kabamut ba hana Abraham don ki weiru ki jai benri ke bahiar pateng henrei ublei ke jingkular jong ublei ke khlam hiar sekata ke bahiar pateng baru khoi ki kun jong Abraham kaliang kado henrei ki kun jong ke jingkular ki kun jong ke jingkular ki wan ning ba Ishak na kata kadau Paulus ukwa ban ong yangi iwei pe wei ki Kristan ju bat yangi baru khoi ban ong ba ha ka jingjit jong ublei
ublay umpet ya kajing hiar pateng kat kum kado andrei ya kabama ula pen kre nak benta jingi ula jiet iki pai ba Israel banlong kajing syai bat menta ula jiet ingi Kristan banlong kijing syai ya kapartai baro kawai bat mangi baro ki Jew ki Israel ki gentle baro khoj mangi menta kajing long hok jingi baro iwei pe iwei kapau bat kasong rong rem tang hakawai kata kadai tang hakajingai ber Paulus ban pensya isu upan kami kajing ong jung kinong yathuk lupa kajing kran jung Hosea kajing kran jung Isaya nong yathuk lupa bat kumta terter kajing yathuk lupa ba ublei unsa pediang ba kajing pen em ko ba ublei u ai unsa kwa ru ukwa ban lumlang ya kipat ba ya ki jat ban riu baro ya ki jat ban riu baro bakin mani ya u bakin itu ya u ba kata ka urlong tang ha uji Christ ublei unong pen em jungi iwei pe iwei kani kajingat kani kajingat bat ka kham stanat bah ka u Paulus uong kadai kani ke kentin ka bu ong sepang u Isau bat u Jacob maki ikhram pat le ai henrei ublei ula jiet hakaju ka rukom ru yang i wei pe wei kon men ko para ba e kajing pen em ka ba manging yo ru kajing ai bangi yo ban long Kristan kamdei kajing le ajungi kamdei kajing dawa ajungi omdei ba mangi dei ki briu ki ba kham kerpang lane kita ki ba ngilale ai bandawa kerpang ya kata lane ngila don hok ai ya kajing pen em jong ublei em kani baro kadai kajing le jong ublei kadai kajing ai ka jong ublei ublei hu jiet namar ma ula utep ya kamon jingi iwei pe ma budget ingi iwei pe iwei nata kadau bat mangi le si ting ting ni persyang ban keli persyang ban sungthu Henry Paulus ong ngi dei tangki jing thau ngi dei tangki kado bartha unong thau ula ban thau ngi kat ba ma uman kat ba ma uman bat ngi mla ban keli kata bat ka jing sisa ka dei ni hakapop ngi kentat ya ublei da kapop ukun ban rio bar khot u kentat ya ublei bat habang mangi ngila kentat ya ublei ngila penmong ya ublei kalong thik mangi penmong ya ubriu ngimla ban lit dawa jing map ka syong ha te ubriu kumno un map yangi lane un pensitam lane un map yangi ngimla ban lit dawa jing map nong ai ngala kum bakla subha map no yang apidi ban map yang ha em ka dei be tang ka mon jung te ubriu siliang ba mangi ngila penmong lada un map ne un map hakano kurkum un map lada upa kwa pensitam hakano kurkum pensitam kapop ru ngila kentat ya ublei mentah ka jing tiet jung blei ha ka jing pen bhab yang jung blei ha ka jing wanra jung blei ka jing pen em ngimla ban bu ka jing kelili ngimla ban dawa ya ka jing pen em ken mau ka jing pen em ka dei be tang ka jing ai ka ba ublei u ai ngi wei pe wei tena ka benta jung ngi wei pe wei ngi dan kam ban sngongu bor ka ni ka jing ai ka ba ublei ula jiet yangi om dei ka jing long hok jungi ông ben sai sian om dei bangila long ki ba hok ni ki ba kham re blei ban ni ki wei pat bangilong menta ba jisu wan ban pen emengi em ka dei be tang ka jing ai ka jong ublei ka dei be tang ka jing ai jong ublei tungin scam ka jing ngai bangin it ka jing ngai jungi bakan long ka ba em khanang bangin la ban long ki ba shakri ki ba ie ban ki ba bot ya uni ublei uba ie yangi hadu kan ni any ro ya jisu christ junam amen wa bnai to ai ba kaching ngai ka mela ai ngi ha ukun chumi Jesus Christ un men chungi ba kading zu kaching e wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya kaching ka men ba kar khu na man ta kaching wan ka hima chumi to ai ba kaching e chumi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam ju tha jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo bar yigin tha baro a kaching kmil ti ba tikna ya ka beneng betumai ba ka pertai betumai haba adalah job ya ka bo jong ka sniu ka burom jumi kan ting shan chabam jukut to ai ba kaching e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba kani kaching e kan pen sapriang ya kaching kemen ba kaching suk jong nong pen em jumi sha satla ka pertai chami ublei jumi ubala ka ku junam kan long ka burom bar kaching ro shi junam amen Kuduno kutam Jisu, tesin ay kumariang rap jingi Kristan, tuduay na kumta jingi,